haka jingpyrshang ban pynim ya ka shna jingshna na la tynrai ban pynkupbor ya ki samla ka Society for Urban and Rural Empowerment kawei ne ki seng jinghikai bala itu da ka sarkar lingba ka Meghalaya State Skill Development Society kala pynlong ya ka prokram jinghikai ka ba kham pher tam haka Jylla ban kintiew ya ka iohkam ki samla Haduh lai ngut ki samla kila ya ka jinghikai kumno ban shna khon ni khun bynriew na la tynrai ki ba ki khot haka ktien Pnar Muke ni Khon Muke ya kan ni ka jinghikai la pynlong Haduh shibanai kanthi haga jaka jinghikai ni training center ka Society for Urban and Rural Empowerment ka badon hatluwania la thalabo juwai yang kurang pendengar kami sebagai masyarakat yang ni ka buat jinghikai ni ka jingmut lawan rado Dr HH Mohrmen ubakli ya ka Society for Urban and Rural Empowerment balak penwandur ya ka na ki jingkin mau ya ka jinglong khna kumno ki para kyntiew ki shna khun bynriew ya kini ki khun bynriew la shna ni ki jan lingkhot balak penriampat de ki jan kup jan sem na la tynrai kala pynlong ya ki khun bynriew ki ba kham pher bat ki ba iap bit bha ikong iba pimon Jylla ibade fashion designer bat kanong hikai ilo ang baya kini ki khun bynriew on di hakidukan di tiar sa jingken mau ni souvenir shop kidukan ki badan hakithan bawan ki nongjong akai perthai ni tourist spots bat ki yo online kaban aya kalat kamai ya ki nongsha hikai